Ki para banget bei hau turab unong pen im jongi ujis Chris katayo banraki yaga Women's Week bat ke Women's Sunday mendak snam arjar saw kalapoi artat hakaba ke jesenggen thai jong ki balang baro ki bapo jong ka KJP Assembly kinyo banraki ka nadu ka khasan tarik hadu ka arfuetrik Julai arjar saw hakaba dei ka Women Sunday. Kumta nga ai kublay Women's Week but Women Sunday ye pi baro ki para bangay ha kerteng jong trab unong penim jongi ujis Chris. Ngas ngoburom sibun iga jeseng thai jong ka KJP snat sepngi kabala penbet kabala ai bentaya nga bangan yo ban grand pli yang ni ketiem kaba kodor, kaba kraw, kaba don ka jeng mot haga jeng rekhi ye ka ni ka tayo bat ka sing utrai jong kilong kemi ha ki balang haga assembly ka tiem kaba lajit bangin yo ban rekhi ka ni ka snam kalong to thit ye ka jing shisha bat wat di ye ka la pen song nong rim na ki kitab Proverb kabar pulai kelandong get cut kabar pulai shwa bangin yo banya ngam kham jiliu holor jong kenika thiem ngindia pendam au blay haga jing dwai au blay u pa jongi u bhabneng nyai ngu yemekenrap I namam lakar khu yelaka jonga balang melakar khu yega jesenggen thai haga nigari khasi chantia ba I ka jongi haga bangila yo au blay ga ban rakhi yaga ni ka teyo ka pakarpang jong ki long kemi haga ba ki jesang thai balang kin yo ban pan ya ji jing shakri blay lang ba ki program ki ba pher hadu ka sngi ba khrau ka sem pakan tang ka jeme ya dwai kan ab itu isnei ban ya lama me ban kir khu me ye ki ban ta baro bat hami yo ban ipus sana lo ni ka thiem kana long shisha ka bor na ta jongi bangin sno haga jing shisha bangin dom dino eka baro kisngi ki por jong ka im ka jongi hakateng turab unong penim jong chi sunye pan kini amen ka jing rakhe yaka tayo jong kilong kemi kalong kadak jong ka jing sa jing pasa jing kan mau ya I Kristan iban neng kong na penenggajaj benriu kasi jain tia ga jongi I bala pediang yau jisu bala penbaptis I bala long shisha ga Kristan ga meneng kong na pedenggi kentai mentang ni kesnam arjar arpusau ga jaseng thai jong ga assembly karkhe pendon buram jaga jindap chispa nyopusan snam kajing long Kristan jong inabon sawian ni aingu yo blay lamaka jing shakri ga bakodor jong ini long kemi hagaba kalalong ka aiman sim ga bakraw ya ki long kemi yiki khun kan thai jong ga balang bani shim ya ga banta bani penya chakmat chaprang bani ten rong lang ga kam ka jong blay yaga bo blay ula shania hangi iway by way kumaga thiem ka ong to thit ega jing shisha bat wat dino yaga kani kalong ka jing kren ka bala kren daw Solomon way nakiriu start ke bakraw bala kha sing ni ka pathai ubala yo ega jing start daga ba ulapan kerpang nau blay kabaka tin ka jong blay ka ong empat don uno rustat uban kat renjeng kat Solomon shwa jong bat onnom dan ru uno rustat uban kat kerenjeng kat ka jing start Solomon hadin jong ngi sngongu yo blay ba la tho la kren bala tho ya ke kitab Proverb hagani ka
Bible ka tin ka jong blay ka kitab ka bakhuj ka kitab ka badan bor ka badan napo jong ka ya ka kai ka badai man sim ya ka kai ka badai bat ki ai ka bangin tep ya ka chim penlong ka jong blay ka bau la thau lo penlong hagani kesla jong ka perthei ka ladan ka wei ka jing ya Keren kanya tani apa dengan jong ki arngot ki nong puli ki samla puli ki balaya sa lang hagaju ke kamera. Uwei ulang Kristan ubaru blay. Uba imsngi ban puli ke tin ka jong blay. Bad uwei pat ulang uba persya ya ke balang Kristan. Uba persya ya ke jikai jangka Bible. Uni usamlah Kristan. Habola dep ban puli ke Bible. Kidon ki por ki babu hat raidu. Haka jaka bukot ka jung da lor ki wei ki kot puli. Ki subject ke bau puli. Kidon ki por ke babu hap pedeng jong kita ki kot barok. Bat kidon ki por ke ba ubu hajrong du. Jaki kot ke ba ude ban puli. Haka college ka bau puli. Wei utau samla ba persya. Yaka jekai jong ka balang Kristan. Ulang balai meu Kristan. Mem dasumar bhai kini ka Bible ka ba me ije. Ka bang i ba dan ke por ka ba me bu hatrai du. Ka dan ke por ka ba me bu apdeng jong ki kot baro bat ki dan ke por ka ba me bu hakli du. Ong utau somla Kristan. Ham nga bu ya ka Bible hatrai jong kin ki kot puli jong abaro. Ka pensisya baka Bible kalong katenrai jong kajing tip. Katenrai jong kajing start. Ham nga bu habdeng jong kin ki kot puli ka peni bakalong ka Bible kalong ka deng jong kajing start baro ka bangila banyo ni ki kot ang ni ka sla jong ka perthei. Bat habang bu hak cerong du ni kot puli barok kapan i baka Bible kalong halor jong kijing start na lor ki kot ki badan hang ni kesla jong ka perthei ngis ngongu nama kata baik ini ki kentin jing start ka bau Solomon la bu la tho hang ni ka kitab ka tin ka jong blai ka bat ya ka jing long try ka hok jing long try ka jong ka om ki wei pat ki got jong kani ka perthei ka thim ka ong thit ye ka jing shisha kai kata ka jing shisha ka jubab ka long ka jing shisha ka long hi ka jing shisha ka badana ka jing long ka ba ye jan bat ublei ha ka jing long khu ha ka jing long hok ha ka jing long rublei ka ba long hi ka jing long tenrai ka jong blai ka badan ha ka jing shisha ni kan mau hakat makan thi pat uang the truth is God ka jing shisha ka long blai u jisu ha ka gospel jong Yohanes ka long ka ba khat sao ka khot ka ban riu wang nga u balong ka ta ka lenti ka jing shisha bat ka jing imdi kani ka pen i bat ka pen shisha ba ublay ulang ka jing shisha ba ka jing shisha ka jong ublay ka dairu bandan ha ki briu ya ka ba ublay ula thau kerpang ha ka dur bat ka jing seriem yauhi ha ka jing khu ha ka jing shisha ha ka ni ka tim kidan ar benta kawai kalong to thit ka jing shisha bat kawai pat kalong to wat di yaka to thit yaka jing shisha ki ke bangi ngila ban kam nong kenti ngila ban kam trai bakin long ken nong kenti hok ka jongi ngidon kam ban thit yaka ngidon kam ban penti kena rak bangi thit yaka bakan long ka nong kenti ka jongi ka banam don manu bala
ban kini no ikata ka jing long try habangi ngi latiet dakador katno ka shangdor kata ka jing shisha kata kolong ka jing keli kador jong ka jing shisha kalong ka barem hadu kata tenrei wat haba kalong ka barem ru kalong pat ba baro kiba kwa ban yo yaka kila ban tit yaka wat ubaduk na kibaduk tamru kila ban tit yakani ka jing shisha yaka dor jong ka jing shisha emsiam la pensyong dor haki dor jong ka pisa ka currency ka dor jong ka pisa gomanga pensyong dor haki pisa jong kiri ke baper hang ka perthai ka bangitip kom ka rupees ka tengka hang ne ri India ka jongi lani ka dollar haki wei pat kiri jong ka perthai kom ha US handrai la pensyong dor ya ka dor jong ka jing sha ka bangila aban tit kalong haga jing snaurit haga jing khut haga donut bandan kom ka donut ka jong ublehi deban tit yang ni jing sha haga jing briu ka jongi bangin yo ban kam nong kenti yaka ngilaban tit nama katai kan diga jing shisha om na weipat na kumangilaban tit iki tiar kitar na ki yau ki hat ka jongi ngila ban yo ban tit ikan diga jing shisha dai tang na ka tin ka jong blai haga jinget ke bashisha ka jongi kabar kalong ke bantak badan na ka tim kalong tu wat di yaka kaji shisha kalong bakane kamar kaba kamper na ki weipat ki mar baro hagani ka perthai kamar kaba bit bangin tit handai ka bangim bit pat bandi yaka kamdai kamar ka bangin ya khai ban pan yo nang ka bamot bai kan de gajing shisha habang la yo yaka ngila dai ban sumar bhayeka ban ri khop yeka hasilen ter jong ka jing im ka jongi ka jing shisha ai kan ye sa ha ka jing im ka jongi ba ngim dai bandi yeka kadawa namakata bangim dai ban penhiar dor lani tat dor yaka jing im briu ka jongi yaka long briu ban briu kabakan top haga jing im haga ktin hagi kam kabangile bangile ban sno tang haga jing shisha kabas ngau shifting kabas ngau ma kalong balarengla dino yaka jing shisha ka jing shisha ganam don shu ha gaji im ka jongi habangim dai ban dino yaka jing shisha kamut pan baikan de ke jing shisha kan sa tang bat ngihi hanai kan de ke jing shisha kalong ka bangide ban ai ban ya samanta seki weipat kum ka jing ai sngoba habau Solomon ong wat di yaka nama kata kamut bangide ban kapnap bangin huntang bangila yo ikan di kijing shisha haladi hanrai banya samlam sikiwi pat yaka taka jing shisha bat ka bangide ban sam yaka ru klem da kany yaka dor yaka jing im yaka jing shisha bat ka ktin ki jong ublay ngila shiyo ay daga jing ay ka jong ublay uji suru uang yaki senran ki kadar ngot habola pha yaki ba kinlej ban yalap ulai bor ki bakin pen khia yaki bapang bakin pen khoj yaki bapang nyang tholi ban pen im yaki bayap ban be yaki ksuj
Amban kain de kador. Namar wang pila pedang pinya ai. Matias kabasipau gelandang kedekot kebapra. Kumta ki pramipi ngim magani ka petang benriu. Bagajing sisa kelanang duna. Kalong briu man briu kelanang herdor. Kajing bomhok kelanang kiuskong. Kapop kelanang buon. Ban kadawa yang bangidai ban pen siya kapatay ya gajing sisa kajong blay ha kajing kajong kabaman lagasngi gajing sisa kadaman paw gajing kajong ha bangidai ban ya klelang haka imlang kasalang ngin pen haka pertay haka imlang kasalang ya gajing sisa kum kikun jong blay ngidai ban pen gajing sisa haka kamai haka kaji bangidai ban kamai ya kahok ngidai ban pen gajing sisa haka sensar ka kadar ya ka blay ula syania bakin longkin nong sensar kila nama kata ban sensar ya ka ri bagajat bun riu tang ka nong rim jong gajing sisa kum kikun ka jong blay haka jing sakri blay ka jongi ngidai ban pen ya gajing sisa bagajing sisa juga ketin gajong blay kan ya dan rekat lembat ngi haga jing im gajongi kaba manda kesngi kai kaba utrai jong Jesus Christ ukwa yangi ukai yangi komau loong tu ai bakan long kaba oj kaba em na bakaba tam nakata kelong ke basniu kata kelong kan nongrim jong kicisa kaba hooj ke ban long hooj kaba ai kan long bat kata kelong kan nongrim kaba yang kan nongrim kaba sisa kombolong tribe nong penim jong Jesus Christ aga gospel jong Matias kelanong basan kedekot kaba lai punyo tobleu ni rap ublei unkerku ya ki jesengan thai balang baro hagane ke jing rakhi ya ki women's week but ke women's Sunday hagaba baro ngin thi de ke jing shisha ngin omdi ya ka nding ne sam ku luoj men sim ya ke jing shisha se ki weipat nang ba ka hok ka jong blei ke jing shisha jong blei kanwan pai pat hagani ka ri ba jongi haka imlang ka salang haka ri bat ka pertehi lenirap ublen kerku nagamta kene ka jislak halol jong ne ka thim ka bangin yo nam kata ban pusan baro sitayo nadu khat santarik ubnai julai arjar saw haduk at fuetrik julai arajar arpusaw kumtaru an ka por nges ngobha banya thu bat ban ong ba kateng jong ubleu pa ubleu khun ba ublemen sim khun la pli perda ya ka jing rakhi ya ni ka tayo ka women week but ka women Sunday pleni rap ublen kurku nagamta ka buram ka jongo amen ngine doai au blei ubok pau jongi ubhabneng ngi aingu yemekan rap yi mamla sha sngobha habangin yo ban sedang ban rakhi yagani ka tayo ka pakarpang jong je sangat thai ki long kmi ki khun samlakan thai bat ki balang baro hagani ka rikasi jantia ka jongi ngila yo ban puson yagani ka thim ka bakraw ka bakhot yangi ka badawa yangi bangin thiet ikan dikicing sisa bangin rikop ya ka oh bangin nam di tat do de ka haka jing long ka bam khut ka jungi haka dur ka bangi dino ya ka ban pen yo diki ki bathala ju kan ka perthai haka jing ka jungi haka donut ka jungi hak baga jing sisa ganam la ban shong haka jing ka jungi
ngida duai ngida kerpa nama kata ai bagi ni tim ke bagi ni oban pusan bagi jing shisha joga tin ke im ka jema kan syong haga donut ka jungi bahangnu habangi don ka perthai kan i ka jing shisha ka jema haga im ka jungi ngau yang i ka jing duai ku kerat ngingu ngidam ngipa ka jinget hakateng jong trab unong penim jong uji su atau ai bagajing ai ka jong tribe unong penim jong uji Chris ke jing ba jong bleu kupa ka bene bom chukut bat ke nyeslok jom simuku unong pentingan unong percaya bor kini ke lor kat lem bat ngi kin lor kat lem ke jesangan thai ke assembly kin lor kat bat kita ke syakri me menta halak taru amen mentang yo ngau ye ka thim song na ka jesang ka thai KJP Synod Semngi. Kapanang yagisi kahok lanang do haiken ka jing shisha iken kalau ikan lam shanu ken ka jing shai tu tiet ya jing shisha batu wat de noya ka boko bha ka donu baturi kendong ya ka yang skam ha ka nong rem jong ka hop ba jing shisha shagi wei tu in long ka nuksa Kajung shep tiên you play haki real ladu ki anjing sen shar baha kim don sho haka im lang sa lang jing snilan nang jule dai pat ya ka ban pin ba naga jing dum ban se tu tiet ya ji shisha batu wat de noya ka boko bha ka donu baturi kendong ya ka yang skam ha ka nong rem jong ka hok ba jing shisha shagi wei tu in long ka nuksa yang ti to nyen so mar pa la dan him kmi pa shisha ngin ba kla rungin yai long adkar ha jing em ba ro pa la ki kam ne ki jing le jing shisha kan sin sha to tiet ya jing shisha ba to wat de no ya ka boko bha ka donu baturi kendong ya ka yang skam ha ka nong rem jong ka hok ba jing shisha shagi wei tu in long ka nuksa ya jing shisha batu wat de noya ka boko bha ka donu baturi kendong ya ka yang skam ha ka nong rem jong ka hok ba jing shisha shagi wei tu in